kublai prolog session ngasiu ban ai kublai pi baro kibala ai grshan lem ya kana ka channel junga teng i hopo ka YouTube ka junga kidon kiba comments ba ong ba kumno bang atem ya u flstudio ndrei menta kana ngan pen i pi kumno bang atem ngan chupen i tang khandiat ketu kana pat kaban khamba ban khamshai sa upload biang ha ka video ban batai khambania ya katu ka jingtem hapo ka flstudio so khandiat ngan pen i ya ka jingtem hapo ka flstudio batem i angel shangdiar na try pilai i try ha ka channel jongu bat ma ui bala hi ban penyarap yano bakwa ban pha shna soundtrack te matang pen i khandiat hangne kumno ba ngile ngin saya kenduk pat sahaka video ban penhikai kumno bangatem da u flstudio mobile ya une u up phila ban yo ban download tang ba phihap ban thet